Keluarga Patisi TV. Ki Pulit Kari Bohai District Bala Lam Khamat da Senior Superintendent of Police UVS Rathur ringkat ke jing senran lang jong additional SP uba Orville Masar haga sengi ublai ka khat antrik Urisa Araja Besan Gila yalam ya uyai ne scam khasati jaka bu la penyap batle ka kam bomman persya ya kawai ka hybrid ka badang khat lai stem kerta ha kawai ka jaka khlau hari boy district ban pha pen I kumno ule ya ka kam bomman persya I hybrid kini ka jing yalam jik pulit ya uyai ne scam kalong siski hadien bakila ya kem ya u nak benta ban pelong syu ya ka jing toket ka bapnya ka kenhun kinong trai jong ka forensic crime scene unit ki badan lang hakani ka sengi kila lumlut ya ki saki sabut nak jaka bi hybrid kan thai ibala khalai stem karta ila syapnya Real squad ya kak tin la jong pin dam kam ya ka bakan kiu kak tin khasi kak tin la jong ai kan roi kan pa balai phi ong gate habangi don la ka jong ka kan tin khasi kardop lani phalor pli lani khang ya ka tu ka phalor ni ju ya ong Saka weipan kakten khasi kam ju ong ban ya kiw yau up hinrengi kiw yau thiep tu daya kan mau kendet ho lapan mi da kapate CTV na ka benta ka jing mentoi upat ba